akan tiru no ibon ke jingawang kete kantam na kanega parti ke betemai ke parti VPP kaba don porshu yaki bakit keren da kawai pat ke subjek ka por yaki ke bagian keren kalau bat pentame ke masuk omi ejaj benrio lari keren hok bisa ngangfa bakin proof ejaj benrio kanu konong rim bati kita kin nong rim jompi ke bapi ong ba pi boy cakap subjek ke pedeng ban ong ba ejaj benrio kawai ke bangak kuat wanong hang ini kalau ba ke VPP kam dan kam ban pensisa ya ke jinggi jadi regu jongi ha ke NPP dan dia HU Deputy Chief Minister ni pensisa si kipai ba kidai idaki nong bisar bat kidai maki ai ke jingkersan ni ke jing pembersan ni abangi ong bangi ijat dan regu idai mungkin mau ke jinggi jadi regu ke tahu ya ke jing le ba ya ke benta ke bangi dai bende na ke benta ke jing mentoi jong im lang salang kham tam ne ke jing mentoi na ke benta ki breu ki berit ki baria ki bomdon kata ka pawa ne ke por ha ke jing mentoi ladangi la ban wan ra ke jing ba ling ba kata ka commitment ke jongi cha ke im lang salang la kalong ha ka nu kaliang la kalong nu ko benta ladangi bat ke nu ko position lu kata ke jing jadi breu but ni kum ka kinong yalam trong Voice of the People Party cái bang le ka habang yu i cái jing o jing nam jing pai ba habang yu i ya ka jing sin sha don bor ba ka jing sin sha ba bam sap trong cái ni ka sarkar ha ki tu kisnem na du ha arjar khat ra ba ter ter ka sin jam bang la shim ka bang i dei man le ai nang ba ki pai ba ki nam ngat ha ka saja le shim ni rai ban sing ya ka Voice of the People Party da ka jing ki kle ban ya dai ki pai ba na ka sin sha thambor naga sensar don bor naga jing sensar ba bamsap naga jing sensar ka bom don ka jing kle naga batang pai ba kata ka dei ka contribution jong ka Voice of the People Party ni ai ka jing kremen ha ka imlang salang ha ba kam don shu ka jing kremen kala do ka jing kremen ha ki pai ba jong ka jila ba ka politics ka dei ka kam ka ba bar khoi ki breu I ko ba ki la do ka jing kremen ba ka politics ka dei ka politics ka ba ka politics ka dei na ka benta ka jing men to ilang jong pai ba ko ba bon ba Hoi, kadai si Shahi by Deputy Chief Minister. Unang sungtu, ya kata ke minsim ibri, ya kata ke minsim ijat bin riu. Namar ba ulakren padia kat sabalap kat sabasem kaba om ikop shu bakan mi naga sentur jong riu ramba. Banong baka politics kadai kakam ban pinbit ya ki pai ba man ka sansnem, bot udak kemen ki pai ba ki ngop man ka sansnem. Bat banong ba ni ai jing mentoi tangi ki babut yangi. Bat ta jingkren ke babun ki ba yi ba keno ki pai ba ba dei ma ki ba pha bam sap ya ki nong yalam ba ki nong yalam ki bam sap nak betau pai ba kene ke jingkren ke pin isisha ba kum urang ba don kata ke khle nak benta ka ba kam ya jong kim nak sa ki do ki kintin kam dei ba ki shumi ki mi na ga donut ke mi na ka jingbo be jing prakhat ke jong ubreu ubale ka kata kada wa kerpan ya Deputy Chief Minister ban kala ka bamut ban ino ya kum tu ka prakhat tang bangan ong yepi ya Voice of the People Party kan nom priang yepi tapi ko apan wan siapa party